ka National Federation of New State kade ka kenhun ka badawa jala lakajang ha ka ba ki at pholai tali ki jilla ki bare jong ka jat pendri red pan bakan thop ya ka Hill State People Democratic Party kum ka wei nekir khon apo ka kenhun ha ka ba uba KP pangyang president rangba jong ka party ula shaji kum khon jong ka executive committee ka jing shaji jong uba pangyang president ka HSPDP kumudukhan bapura kalapulong ya kinong yalam ke NFNS bakin pai khaman shakanong ba shulong bakan nong kum ka headquarter namar balajan baro ki jala ki badawa ya kate kaman kidei nakathan shatei lamingi jongkari India nilor kata uba pangyang ulaya don bentaru ha kabaya soy ya ka memorandum kaba ka federation kala deban IT ham Narendra Modi menteri rangbado kari halor katay kamat jingdawa kabadon kamtam nagaben nakajat benri khasi batgaru tungin yasngam menta ke ay kapauba KP pangyang udan panpensyay halor katay kamat jingdawa to kumu nong bot dingjak yaw may hoping president ng HSPDP habang shinti kumu president jong ka party ngalayo ban pen im ya kani ke issue ke day ban dawa ya ke kasi interstate ke peningkong ngalayo ban pen meeting hadu license bat ka GSMC Garo State Movement Committee GSMC ka bangyo ban pen meeting Arsin Hakaro Hills ka meeting ka bakadu kadai ka arp kundai tarik jong Oktober arjar puar hakuba baro gitu khot jong NFNS National Federation of New States contribute president secretary but advisor kilawan bigla penlong jelang ka Karo Hills atura nilio ba simanta barki nokma barki paiba barki don kidur gidar kibar sign kan mau lumenta harin kato kilawan sana kaliang jongki syangi siapo ka weni kijaka mau panlur ka pengibu imot jomai kilawan na kaliang ka kidukot jong ka GMSC ka GSMC Garo State Movement Committee bat hadin ka to ngilayo ban lake mi khmat sia nung ba Delhi po jantar mantar bat hangni ngilayo ru ban penrung yala ke jong ka HSPDP baka de kawai ni dawai ka state batamai nilayo ban long ka khot bapura jong ka National Federation of New States but hangni ngalayo ban rungru ilade ku wai ni executive member hakabangidon kumbak art politely kijai ni ba phero kari India bandon hakata ka secretary Federation of New States but nilayo ro ban soy ka memorandum jointly kumut ya soy lang but baro kibadan haka secretary jong ka NFNS ba nakaliang jong ka Garoland State Movement Committee kibadawai ka Garoland ni nakaliang ka Kasintia State ka Kukilan bidadha bat kiway kabakan thup kum ki Jaibriu North East kum ki Karbi Anglong ru bat kiway bat hangni ngilayo ban summit sa Prime Minister jong ka India but hakju kupor nakaliang jongi ngilaya kutru ba kasadon ru hakini ki sistem lade berkoi nidang yo hakini ki sistem arjar pulai ru ngiyo ban song yi isi po Delhi hang turu ngiyo ban ya penlong ya ka executive committee jong ka NFNS but nakan mau tik ba na North East ka jano gane ka way ka jing ja ba susi po Manipur nakalia ka Kukilan kami usuk banwan present hapo ka meeting jongi ila mutu bani kendu yaki rena ka daw ka dikji yaki edu banta te ki ong ba say penbait pat hagwe ka por te kala dom ka jing penbait bana kaliang jongi ka HSPDP bat ka Garo State Movement Committee ni se penlong ji kendu ka ka snam arja ko sanru marka aku saw ka wit no election MDC bat ar fulai de MLA election de mentau snam nakaliang ka CC ka party ngilia kren ru menah kena ketiyo beladap ba ngisa penlong ya kaneka coordination committee
po ka jongi ka Meghalaya kamiron ka Garulan bat jong ka Kasintia State bagi sesong ya ka committee ni seperti bagi tanah patai kubor bat kan donru ka jing pentip jongi hamtu ya ki egi jing ikut ke jongi ya ka bagi penyasap krang ya ka jing ya ki jongi bagi ola ka jong ke jalla ka basu tanat ka lombang ya soilang ya ki mamarndom na do ka por jong umai hoping Clifford Marat ka benta kini ki artli ke jeng jongi po Meghalaya ba upur usam jong ini ki artli ki district ki ba mensua kalau ke United Khasi Jaintia Hills District keberi Khasi Jaintia Region kan lo ka Khasi State ka bangi dawai ya upur usam jong ka na lu ka por pharing bladon lupa ka ne ka jipen baik ya ka district administration United Khasi Jaintia Hills District ba di ka Karol Hills District kan lo joki Karolan ba ha ka jo ka por ndang ila pendep ya ka ne ka ji ka nu jungi ha kini ki bnai ki benwan tengi sa don biang ka executive committee jong ka NFNS ka bansa long hanong ba Delhi ka ba president ula phone sanga bakan don hakini ki bnai banwan ha ban le seta ba bagi petengi ki dawa ka chongi ka ba sutrat kalong kani ba kila jiru ya ka Shillong ka jaka ka dawa mangi ka Kasintia State kum ka wei na ki headquarter di ka North East ban pelong ya kinu ki committee nani ki executive committee kabana kalian jong president rengkat bat ka executive committee jong ka NFNS bah North East kan biang yang iha Meghalaya kata kalau Shillong ban pelong ik meeting nani syakamat tengi na kalian ka party ini ya syakrang ban pen imi gini ka issue jong ka Jaiban Riu namar kularagi kwa ban ya kren syapang kata ka jing i Jaiban Riu ka jing pen im Jaiban Riu ka jing pen im ya ka tin ka thli lani identity ka jongi dari tangga Kasintia State kan long solution ya baro ban pen ulong ya ka jimpos ni joki nong iri ya ki nong i ya ka Jaiban Riu lengba bangin yo pat sa kistin ban yale halor ka slogan ka baong mensua no hill state no rest ka slogan ka ba ka ba kum ka Jaiban Riu nani sa kamat ni i lengba kan ni ka movement jongi ka SSPP ka long no Khasi State no rest katakan long slogan ka bagi labu sa kamat ka party bagi ya sa kamat ya kan ka issue ka ba party ka la bu na do ka por mi yoping bat kani kan long ka issue ya ka yap ka ip ya ka riba ka Jaiban Riu bat ka minsim injiri kan long ya kan ka issue ka ba party ka la bu na do ka por mi yoping bat kani kan long ka issue ya ka yap ka ip ya ka riba ka Jaiban Riu bat ka minsim injiri kan long hani ka silem man pinyo ka lang ka jala kumolong menta omdai bangi ngia persyak we Jaiban Riu ni to tip ka tin ka thali kiriti dustur ka Jaiban Riu la ka jong le ni kata ka identity ka jongi ka long ba ni ne khlat ka basu habdeng jongi ka Khasi Jaintia State bar ka Garolan ka badon la ka jong ka tin la ka jong ka riti dustur la ka jong ka Jaiban Riu ka bagi itu yangi kum ka Jaiban Riu ka pang ha ka mei rensan jong ka mei India jongi kata ka dei ka Khasi Jaintia State